Jing duno sibun kam sembreu namar bangim nang banjet yaki komta hani video jonga nganolam shapi katto kanne jing tiap shapang ten nang bin lai naga jibam bakla yaki ten shaban poi shakta tongin tiap kandian yaka structure lane ki benta mo per jong kamet jong kiten kanang bangin la ban identify lane bani thu kino ki belong ban bam bat kino ki pamlong ban bam de kumbang itiam pautiet de puja jing thong ane de marat hende la bukar pang yotiet hawe pat ka family kwangi khat fanjai to kine ki de katto kan ki structure jong utiet kami tiap bagi tiet ki dan sipun jai te kane ka de general structure jong ki babon hi kiten long ki dan kum kane ka structure de lamba pejing tim jungi ya kane ki benta per jong tiet ngila bani thu ma uno utiet umpa bat uno utiet umpas new balong ban bam bat umbam long ban bam kane ka de kadur jong tiet kumlap ni hene kadur pini ya ka met jong tiet ma te kidan kini kitiet kibami ha kendau bat kidan ro kitiet kibami ha kiding kibalayam kumang tiep mau tiet udai fanjai kamun ba utiet umla ban snajing pam dal dehi namar ba undon ka chlorophyll ban snajing pam dak proses jong ka photosynthesis namar kata utiet wahaban yajing pam na kibai pan ki body na dead body of plants and animals kami tiap bagi tiet kidan sipun jai te kene ka general structure yang ki ba pon hi tiet long kidan kum kene ka structure te lamba pejing tim jungi ya kene ki benta per jong tiet ngila bani thu ma uno utiet umpa bat uno utiet umpas new balong ban bam bat umbam long ban bam to kene ka structure jong tiet kumbang ngila i kene ka dur utiet udon kini ki hyphae mo ki balong kum ki thet jong ki jing thong ndai actually kimde ki thet jong jing thong ni khore ki kum ki hyphae ane ki mycelium ma mata udon ne vulva kumutun rai ba ataxia khendau ni khot vulva kanta udon ne umet ba ma umet ba kumba ki jing thong ki don teu tiet udon ne umet ba balangkot nangta udan ro gine ki rings ma ne ni ki rings kol pling ne nangta udan ro gine ka kap hak ne kap kana atli cover kamna jrong kala amde ka cover kham e bat ka rong jeng gine ka per na we tit chum tien don ki palong rong stem dan ki palong rong yong don kiba kelar rong sau bat kum ta ter dan lang la jong kelar ka jong ki ka jong ha ja species jong utiet de hapo jong gane ka kam kedan sagi pat ki benta ka sapo jong gane kam ka pingi khot ki gills kini ki gills ki long sertap kelong sertap ibe di ni pat de kini gills ki long ki pajam ada kata-kata lebih kita eki kelaban merah. Tips number 1 niha banjet yaw tit uba ki gills kita benlong ki brown lane ki belong light brown kumde benlong ki beli mambarapor ki tit ki ba long li ki gills long kitet ki balong poisonous ma ki balong bi te kim long ban bam to bon hi kitet ki don kini ki gills ki balong rong brown and brownish in color ma te hende ki don kitet ki balong ban bam tang ba karong jung ki gills ro ki long ki bali te kata long exceptional hende ba bon hi kitet ki don ni kini colors ki balong brownish ma la whitish in color kini jong gini ki gills dekane gede gawe na ki lat pengla bani thu kena kitet ki balong ban bam bat kena kitet ki bam long ban bam ka tips ka ba ar ide pan
jet mo ya gitiet kiba haban pej ya kani kakam kapa sejerong lada kakam kalong sao nek kino ki belong colorful mo kino kita rong stem rong yong da ter ke bun hi gitiet ki belong colorful gitiet kiba snow kiba melong ban ki belong don poisonous mo kilong don kani ka bi haki te baru bore gitiet ki belong ban kidon ya color ka belong parana brownish in color kim belong colorful kelong brownish nekila belong whitish in color ndre kim don kani color paper tekne kade ka way ka characters jong kene ki tiet mo ka kam kene ki tiet namba kene ka kam ila bani thu kino ki tiet ki long bam bat kino ki tiet ki bam long ban bam ka tips ka balai kalong bangin ha ban jet ki tiet ta bangin pej ba ya kene ka kam kuma pi kene ka dor mong ha ban jet ya ka kam jong ki tiet ka bam don kene ki skills kuma pi kene ka dor ne we tiet udon ki skills kini ki skills kuma pi kene ka dor kini ki skills baret kidon halor jong kene ka kam dilada don kini ki skills halor jong kene ka kam kamon batau ten uten busneu bomlong ban bam te para por hi kitet ki balong ban bam kilong kene kidon kene ka wega jinglong bat kata kalong ka kap jong kene tiet kalong smooth mo kam don kene ki skills Henry kanero kalong exceptional mo don kitet ki ba don kene ki skills Henry long ban bam Henry majority hi kitet ki ba ban bam kim don kene ki skills te kanero ka wega jinglong ka la ban bishar haswa bin bam ya kene kitet ka tips ka basau tong ya ban wa de kitet ki bam don kene ka ring ma ha unek met ba jong ten haswa bangin ke ya ten ya ha ban pe chwa kene ka men ba jong ten kumba ni ka dor kuma batai pemene ba kene ka pelon ka padon ha unek met ba jong ten ni khori ka ring te barabor kitet kiba long ban bam mo which are safe to eat kitet kiba bom don kene ka ring kim don kene ka ring te barapur kitet kiba long poisonous ne ki long bi kidon ni kene ka ring ha met chungki te kanero kalong exceptional kidon kitet kibron kene ka ring tangpa kilong ban bam kum kitaro ngidon tangpa majority kitet kibron kene ka ring kinam long ban bam te pila ambisar bha ya kanero kanam kalong kajeng rap nam ta jongpi to ka tips ka pasan ha ba phi ot ya kitu kitet mo ya to ka met jong tet da phi ot vertically kamon najrong chapo da phi ante ban ot ar liang da phi pe ya nu tet ngadau nu tet kla rong blue no stains blue ada kelar blue kemudian bau tau ten ulang poisonous ban bam anda perdaban on ada kamet jono ten kanam kelarong kanam kela sagrong blue dan kiwi pat ki rong kemudian no ten ula ban long se ban bam tekanero golong exceptional ma pinha ban bishar ba bagi kiwi pat ki jinglong ma ki dan tu ten ka tips ka khadu la ne ka tips ka ban reu kalong pa phim de ban bam yau no ten lada phim pat sure 100% pau de balang ban bam mo kene the best way na pat consult chwa ba to expert la ne pat ki we pat ki paramarjan jong pi yo se don ki balai thu khamba mo yen ten na ban klinik ki ude nam de anda berada pada page bahaya kini ki characters mo jong kini kites tewat hadin ba berada pada page bahaya kini let kili sisu ha kito kiba pentikana ha kito kiba tip bahaya ni update tengai bakane kade ke way na kilat ba ngin light no ban bam bakla ya kino kites ba ko meng tip ba kitet kilong kiba klain ba gabi mo kiba let's say walaupun hi sisen bakla bam bakla update la do no ekam sembreu
te khnang man lain kane ka jingdu nong mo ka jingdu yang sembreu te ka bai haswa ban siam ban design ha ban long shot 100% bau neu tet dei bang lai thu ba balang man bam lam da kamta ni dei ban watin tip shwa nek bi ban ki paramarjan dan ik bang lok ki chong kam tip